kubor agani ko por kalong ubangai jongnga bahok jongnga unyai im de ka jingngeit bahok jongnga unyai im de ka jingngeit kada ga tien ga jong thwa na city kinong hebrew ga long ba shipo ga khat ka ba lai pra bahok jongnga unyai im de ka jingngeit kani tien ga jong ble ba su kyang ba so bang ba bahok jong thwa ka bahok ka jong thwa kan yai im de ka jingngeit hang ni tien jong ble ka ong namar kata habangi da tip pa utau pa wan un sa wan shen pa nom pun tut kamo bu Jisu Khrist ba try un wan shen utau pa wan un wan shisha but un nom pun tut un wan shen sa shibet et hynrei uba ngeit hynrei uba hok jongnga un yai im de ka jingngeit uba hok un yai im de ka jingngeit ong ani tino try tin pareng gong the righteous shall live by faith bahok yai im da ka jingngeit reu tao ban kan ran din no ka man sim jonga kam sngo bha shu hau hynrei ni ngim long na kita ki ban kan ran din no sha kata ka ban jot no hynrei ni long na kita ki ba ngeit ki ba yo ya kata ka jing penem ya ka man sim ni long na kita ki ba ngeit ka tien jong blai shi ti ki nong hebrew ka nong ba khat wei ka de khat ka ba nên không ka ong cái tien ka jingngeit ka dai ka tha ka jing snau scam ki ai ba ro ya ki bangila carmen ka i ka jingngeit ka dai ka tha ka jing snau scam ki ai ba ngi la carmen ba ro ka jing tenju ki ai ya ki bangim yo i la ne ka bam yo i kata ka dai ka jingngeit ya ka ai ka bangim yo i la ngai lu pa bangin sayo pediam kata ka dai ka jingngeit bat ka jingngeit ka wan de ka ba ai na dau blai hi ro mon sim jong blai sti skinong rom shipo khat nyao kong ka jingngeit ka wan de ka ba yo snau ba ya yo snau ka tien ka jong blai ngai pa ba pi yo snau ni ka tien ka jong blai aba ngau ba kren ngai yo snau ni ka tien jong blai ka wan ra ka jingngeit yang aning kong ka wan ra ka jingngeit ya pi ka ba sha skor ka ba yo snau ya ka tien ka jong blai nomar ka jingngeit ka wan ka ba yo snau ba ya yo snau ka tien ka jong blai la ding ya yo sngo gi khana ham saya jo kre berthai ngi ya yo sngo ba ya yo sngo ka rung kawan ga jingngeit ga jingem jongi but namar kata haba ngi ya yo sngo gi man sim jo ga jing shakting ga pan shakting kawan ka rung hangi kata ga ga jingngeit re haba ngi ya yo sngo gi ga tien ga em ga jong blai ga jingngeit kawan ha ga ga jing shania scam how Jisu Khrist will try but namar ga tien jong blai ka ongru hala ni puli de ten sti nong hebrew ga de khat ga ba riu ko namar khlam ga jingngeit ngim la pan sngo ba yo blai namar khlam ga jingngeit ngim la dan ubala pan sngo ba yo blai namar ba uta uba wan ho blai uda ngeit ken ba blai udan ba long ubala ban ai nong yau ta ba wa eka khmat ka jong snap namar ba uta ba wan show blai she jan jong blai uda ngeit ken ba blai udan habang wan show blai ngi ngeit ken ba blai udan ban namar ka tau up eka ban ai nong ya kita la ni yau ta la ni kata ka ba wa eka khmat ka jong blai kata ka de jingngeit ni da ngeit ba udan im ban ka ja shisha kadika tien ka jong blai ka ong namar kata ti ru kani ka jingngeit kala pla ba ba ha kita ki department jongi ka mut ki department ka bible ki rungai ke jong blai wei ni kini ude abel wei ni ki rungai ki ka bla bla ba ka ni ka tien ka jong blai bat ka badang ya lap hadu ki sngi kerteng ka jong ka de abel ka bible ka ong na kitab Genesis ka long ban ka ba saw ko ka ba saw ti ublai ulakmi hun how abel snap kata ka jingle joga jingngeit ke jong abel kala penlong yu ublai ban khmi hun how abel but he ching ai ngu ki chang ala da ublai khmi hun ne ke ching em jong ba jong pi ala da ublai khmi hun ne ke ching ai ngu jong ba jong pi ka long ka do no chang ba jong pi ka long ka man sim jong ba jong pi ka long ka ni ka ching em jong ba jong pi ka met jong ba jong pi ka long ka jaga shong ka jong man sim jong blai kata ka ching ai ngu ka jong abel ublai khmi hun how abel but he ching ai ngu jong kata ka jing le jong ka jingngeit ya ka bo abel le da ka bo blai le kerku abel ho long khun ba ar jong ka im
ulang kun baar jong Adam hadin jong ukain pada wan su Abel ban namar bau Abel bleu la kerku yu hagi jingrui ulang nang roi ke jingrui pada ke bau ukain pat ulang nang roi hakataka jingrap ke jong ui ke bau bleu la kerku yu ki baru armat renda haba kila dei ban wan ban ai shaka do nut jong ke jing ai ngo show bleu pat ukain uai ya kita kisok jong lengka ke jong baro ke bala mi uai show bleu u Abel ru ai ya kata ke jingmi na kita ke so ning kong ke bala khaning kong ne ke jingri ke jong u but u ai ru ya kita ke basangat ke ba plung ke internet ke ba kan saitam ke ba kordo tam ke ba hatam parang ni ke city chi nong Hebrew long ban riu al nong ba khat wei ke thu ingi ba u blai u la syam su ba u Abel dap ke jing syam su ba u blai namar ba u blai la khmi hun ne ke jing ai ke jong Abel namar u Abel u le ke jingngeit dah ke jingngeit ke jong Abel u ai ke jing ai ke ba kham koridor ban yo men jong u kain Padu ai ke jing ai ke ba kham koridor na kita ke so ning kong baro ke ba blei le kerku u ai lut per ke jing ai ke jong Abel kam dei ke jing ai ke pisa kam dei ke jing ai tang kita ke lang brot kam dei tang ke jing ai ke so ning kong ya ka bala mi na kita ke jing ri ke jong u ke ba blei le kerku ai ka do nuot baro par show play udah ai rengkat ke jing kwelenti bo blame yang hun ni ke jing ai ke jing kam dai bu ai ka ba kordo tam ba blame la ban priang so ba Hynrei ai ya ka jing baro par bo blame priang so ba ya ke jing ai jong u ka dur jong ki khun lang brot la ni ki khun jong ki jing ri ke bo la ri khun belang ke ban ning kong ke ba kan sai ke bom don dak kanu ke jing dak yap lan ke jing dak ka dak ke ba stil ni ke ba pang haki Hynrei ba chanai Hynrei ka ta ka dei ka donut ka ba ai show play ban kwilenti bo play pediang hun na ke jing ai Bible ke thu English ni nong koren ba la ding ai de ke jing kmen kanu ko ba ai show play de ke jing kmen ka ta play pediang so ba ka donut pa ro jing so hun bi ai show play so ko ben berkat ni jong play ba ke jing le jong ke jingngeit ka pan so ba yo play de play Genesis sao de play la khmi hun hau Abel kat u play ba crown na paneng u khmi u Abel ba khmi ro yang ba ni pi yi wei bu wei ke ben sim ke one show play pan ai ke jing ai ka do nuot jong ke jing money ka do nuot jong ke jing shakri ka do nuot jong ke jing ai la ka dei ka nu jing ai compare ka ta ka por ka long ka jing kinya jong ke jing ai ngo ya ka bolo ai do Abel show play pa do play khmi hun ka dei ka jing ai ngo jong Abel kalau ba sau tiang but hani ka Bible ka ong ka city nong Hebrew ka nong ban khat wei ka khat ka ba san ka ong te ka ta ka jing le ka jong Abel da ka ta ka jing ai jong ka jingngeit oh ka pan long yo play pan piang soba pan syam soba pala nyau yo Abel u bahok ka khamat jong play ba da ka ta ka jing le ka jingngeit jong u la ulayap Hynrei udang kren Abel layap nadu kapor ke jong Adam bat ka nadu kita kipor nadu badang sedang jong patai Hynrei handu menta sngap udang keren ka jingngeit wat haba kala dep yap kadang keren ubriu la dep yap ka jingngeit kadang keren kadang namar ke jingngeit ka jing ai ka jong play ban namar ka ta hang ni ka tin jong play ko ong ba oh ba hok jonga uniai ta ka jingngeit uba hok jonga uniai ta ka jingngeit oh ngingim long na kita ke kenran din no se ka jingjot Hynrei ni long nakta kiba na ka jingngeit pani diang ni ka jing pen ni ka men se lok ba ye so ko ban perkat ke ni ka kin ka jong play ba ka jingngeit ka pan so ba yo play klam ka jingngeit om don nu ru bala pan so ba yo play maru play ko mi ka jingngeit jonga ba jong pi ka pan ksan yang ba pi how try kadi ka jingngeit how Jisu Khrist ka pan ksan yang o Jisu Khrist pan ksan nga bepi haba nginget ka snam nginget ka ktien nginget ka kerteng pe nginget ha o Jisu ba do mansim ba ko jang play we lam nga bepi nga jingget ka jingget unang ai oi don we briu we church elder no yalam ka balang bala temen ba bala don si propose nam sedeng we shakri yo try la samba kadang ko we sngi wo chwa bon sa klat no nga betai udan nga jingpang ka bajur ba la thia ke hospital agumba arthayo we dal wan phai nang ta don shing don ka jing set ka po ko chung ubad umlai dal shaba istayo we pat ka jing leng ka jing su ka jing u ka basngo san ai ba don di khun jong i ba la yo ban ya thu ka jing ja par nga hakta ka por ka don ka jing yalam ka jong ble ka jing ban singo lai shi ka yeng ka san ai ka jong try
penyo ban selok ban duwai na ka banta jong i te mari ada ban duwai ngami no na ka ying mari ada ban duwai ta hadin kata hi mari mi hang ta hi kawan ka jing pelai ka jong trai bat kata ka jing set paro istayo na kata ka kepok ka jong ka lait kata ka sngi la pelai har sendan perkara ka jing sama iutung ka bashir kai ba namar hadu sitayo la set yaku di kon perkara golong ka jing kemen ka bakrau yo padahal di wong ngala ngait mentah pa pleng u Jisu padu le ki kambah ngam Jumat prabosna misaneng aga karta ngam Jumat bo Jisu le ki kambah pleng mentah ngatip bo Jisu le ki kambah kenta kum tahi ka jia ka jing penkhia ka jong trai hadin ka taw lakhot ya ki khon ki siu paro pada din kata le penlong ka jing aingu jing senglang jing slok ka jing te pada din kata kumba sitayo ye hadin nang ta usaklat no selek no ka masuk nang ta patai ka jing klam ka jing melapan pensau ba yu blai klam ka jing kam don kamba kam jia ka kamba ki kam jong Jisu ki long ki kamba sudah mereka klam ka jing don kamba kam jia namar klam ka jing omla don nuru ubala pan snau bahai ublai margata kum ki khon ke jong blai thong in wan show blai jong abat jong piu Jesus Khrist da ke chinget o ile da ke chinget ai ke jing skri yo Jisu da ke chinget da ke jing hun na ka man si idon ke jing pang idon ka thma idon ke jing yele idon ka nu ka jing du dekrmen idon ke jing snau shetieng idon ke jing so knyu ni so kumba ni la her ni so kumba kan randien ni so kumba la phaidin so kumba ka don tang ka jing snau namar ka trei ha ke jing yele ba kan jado ka bo mun sim ba man ro trei re tang ka we klam ka jing la pan snau ba yu play o ki ba hok changa oni ai ken ai de ka jing o ki uba hok chonga oni ai naka jingit naka shika jingit naka bor shika bor namar ka jingit ka dai ka taka jing saus kam ya kata ka bangila kermen ka jing saus kam kata ka bangila kermen ban abhir namar utawan sawan wan shisha nom pentut ang kata tin ka jang blai wan shisha shimat wan shaw yang abri fi Jesus Khrist wa try yai ap kami yai duai yai sharai klam dapat but yai sngap yai skor ya ka ktien ka jang Jesus Khrist wa try yo mensim jang blai kan ka Bible kalau ka ktien ka kalau mensim ka tahi kan yalam yang fi o mensim ko ya bangi pusan ni ktien jang blai on yai yalam yang fi on ai bor ya fi yai krisan yang fi on yai tang shine ka khamat ka jang blai yang fi pan ni snawi ka jang dar ka jang try what shifty what do jinggerman pai cheu Jisu long nong pan sanai jong ka jinghet ka jong abat jong pi nong tho jong ka jing jong abat jong pi wala thiet ing abat pi ka dor ka snam makal bari wala penluat nak menta jong abat jong pi o ni ke ni ba sha ek de janjar per bano ik jing janjar jong abat jong pi pada ka jing tim jong adam wala her bateng hagi briu berhanga abat pi lagi kpatemen la waino per penlong yang abat pi ka hok ka jong blai da ka jing sha ya Jesus Khrist mo try dogin pai shu blai dan ga nu ka jing ka jing ma ka jing shir kai ka jing shir ting ka jing yele jong ka jing to long ki ba shor ba so bang so tiang ba ai patang man shikri man ai ngo bo blai long ba ba da ringkat ulong Emmanuel blai lam ba ngabat pi ulong ringkat ba ngapi wai ka jing sok wai jing kemen don ka do jing ikendo jong ka jing pila ban phone agini number pila ban slok ban ngai wai ni long tang shikri ba redam ni ba redam ka jong try Jesus Khrist wo try wala pal mi pat un le ki kamba api blen ker khu api blen dar kat bat pi ai be ke jingai kan wan api na bar ka jingai ke yo snau e ke tien ke jong blai bat ka ba ya yo snau ye ka rum ke jingai pen long klan pen su tu e ka bor ka jong try mo sem jong blai pen shai bor un ai ka bor api o blen ker khu na ka menta ka buram ka jong amen